khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association, AKMTTA, ha ka 26 tarik u Nailar 2025 ka la pynlong ka jingïakhih shong kyllaiñ mungor ha Khyndailad. Kane ka jingïakhih shong kyllaiñ mungor ka AKMTTA ka dei halor ban dawa na ka sorkar jylla ban thaw noh ïa ki aiñ ki policy ha kaba ïadei bad ki tourist spot. Ha kane ka sngi la sakhi ïa ka jingdon ki nongñiah tourist da ki phew ngut, ha ryngkat ruh ka jingwan ban kyrshan na ki nongïalam seng bhalang bapher bapher bad ruh na ka liang ki nongïalam Truck Association nalor kiwei kiwei de. Ha ki placard ka seng ka la thoh, thaw noh ïa ki aiñ haba ïadei bad ki tourist, u khlawait mynshuwa u kylla miaw mynta, ki trai ban ñiah kali kamai ki don ka hok ban dawa, namar ha la ka ri kim ïoh kamai hynrei ban shu lynga. Haba kren sha ki lad pathai khubor u Bah Rikaldinus Dohling, President ka Association, u la ong ba mynta la ar snem ka jingdawa na ka sorkar ban thaw noh da ki aiñ ha kaba ïadei bad ki tourist. U la ong ba ngi la dawa na ka sorkar ban ailad noh ïa ki trai ri trai muluk ban kamai ne ban ïalam kai ïa ki paidbah ba wan kai sha kane ka jylla, ym ban ailad ïa kiwei kiba nabar. Haba kylli u la ong ba ha ka jingïakren bad ki heh sorkar ka shu kut tang ban ïadih sha, hynrei ka kam pat kam urlong. Sa shisien ngan hap ai khublei kumjuh ïa ki media, ki press kiba don hapoh ka jylla ka jong ngi. Na ka liang ka jong ngi ka long ba balei ngi sha kane ka sngi ngi don ïa kane ka sit-in demonstration lane kata ka shong kyllaiñ mungor. Ka dei beit halor kato ka issue kaba ngi la ïaid naduh u 2023, mynta ka la jan kot sha ka ar snem kaba ngi kwah na ka liang ka sorkar Meghalaya hi ka donkam ban thaw noh ïa ki aiñ ki policy kiba ïadei bad ki tourist spot. Kaba mut ba ngim kwah shuh ba ngi la kyrpad sha ka ba ailad noh ïa ngi ki trai jylla trai muluk, ki nongñiah kali kamai kiba don ha ka jylla jong ngi, ba ngin ïalam kai hi ngi hapoh tourist spot ïa ki nongïohkai kiba wan ha ka jylla jong ngi. Ym da kiwei pat ki kali kiba nabar state, ka dei tang ha kata ka bynta kaba ngi hap ban mih shane ka madan. Namar katkum ka jingkren ngan shu kren kyllum beit ha kane ka por. Namar ha ka 25 tarik bnai June, kaei kaba ngi la ïakynduh khatduh ïa u Chief Minister ka long beit ka la pynkmen shi katdei ïa ngi, hynrei hynrei ngi nang hap ban mih madan, ngi nang hap ban ïa kiew kiew, ngi hap kaw kaw kumne, ngi hap ban hala hangne. Te ngi na ka liang ka Conrad Sangma kato ka 25 tarik bnai June u ong ba ngi sun ngin khot noh ïa ngi ki nongïalam, ki nongñiah kali kamai ba don hapoh ka jylla jong ngi. Hynrei kat haduh mynta ka la long jan dap ar bnai kaba ngi ngim pat ïoh ïa kata ka jingkhot lane ka jing, na ka liang ka sorkar pat don sign khyndiat ruh ban khot. Te ta ka daw ngi ruh na ka liang jong ngi ngi pynlong noh ïa kane ka jingïakhih ba mynta sngi. Te haba ïadei bad kata ka jingpynsngew jong phi sha u CM, kata ka jingïakynduh jong phi, namar phi ong phi la dap kata ka jingkmen namar u la ai ruh kata ka assurance ei. Te hato phi i pat de ba kumno kane ka jingkren jong u ka long pat de ba tang ka jingkular khnang ba phin ïa nym ïakhih lane kaei ka jingïohi jong phi? Kita kiei kiei baroh khoit kaba u Chief Minister hi u dei u khlieh jong kane ka sorkar. Ngan hap kren kyllum, ym dei ba nga kynthoh ba nga dei ha kano kano ka lain ka, ba nga don ha kano kano ka liang ka politics, ngan kren da kaba shai hangne, ïoh lehse ki la don kum kine kitai kiba kynnoh kumta ba u Bah Rikaldinus Dohling don ha kitai ki kynhun jong kitai ki party mo. Nga baroh khoit na ki association bapher bapher kiba don hangne, na Khapsor bad Lasor ruh, ha ki district bapher bapher ki don lut hangne. Kine ki shem kumjuh ïa kaei kaba ngi shem kum ki nongñiah kali kamai kiba don hapoh sor lane hapoh sor Shillong hi, kiba ju kamai kali nangne sha Shillong shapoh Guwahati. Te nga ong tang kane kawei, ba lada phim khot bad lada phim kyntu lane phim wer noh ïa ngi ki nongñiah kali kamai baroh khoit bad ki association bapher bapher kumba ngi ju long na kawei ka por sha kawei ka por kaba phi la khot ïa ki committee bapher bapher na ka liang government. Bad ngi ngin ki nongñiah kali kamai, ngan ong beit da kaba shai hangne ba ngi la long kiba kloi ba kane ka taïew kaban wan ngin sa pynlong ka jingkhih kaba kham heh shuh kane. Tang ba ngan ong, ngan kyrpad ha ka por, lada phi shah, lada ngi shah kem ruh, ai ngin shah kem na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, ngin ïeng ban ïaleh bad ngin tyrruh haduh ngin da ïoh ïa ka jingangnud bad ka jingdawa jong ngi. Te khyndiat haba ïadei bad ka kamai, kaei kaba phi don ban ong? Halor kita ki policy kaba ka sorkar, ngi la leit la ar snem duna mynta. Ka wanrah, ki wan ki briew kiba nangne nangtai, ki bym ithuh ithaw, ki wan ban rah ïa kane ki policy ha kaba ïadei bad ki kali private 4 shaka lane ka 2 shaka. Ki ong ban ai noh da ki policy bapher bapher. Te balei phim peit shuwa ïa ngi? Balei phim peit shuwa? Kaei kane ka jingleh donbor ka jong phi? Ngi la leit ar snem duna mynta, sa ar snem nga la jan don kane ka jingdawa jong ngi. Te halor kata ngan ong te ngam don ei ei ban kynthoh, hynrei lada phi pynhun sha ka kti kadiang ka jong phi, pynhun sha ka kti kamon jong ngi ruh. Kynmaw ba lada ngi ki nongñiah kali kamai, wat pynlong ïa ngi ba ngin hap mih surok lane ban ïashoh ïadat lane pynlong ïa ngi ki gunda. Ngi dei ki nongñiah kali kamai, kynmaw ba ngi dei ban, ba phi, ïa kaei kaba ngi ai suggestion jong ngi ruh kaba shim lem bad kynmaw lem ïa kaei kaba ngi kwah na ka liang jong ngi ki nongñiah kali kamai, ba da lei lei pynhun, lada phi pynhun ïa kita ba phi la thaw policy, pynhun lem ïa ngi ki nongñiah kali kamai tourist ruh, namar ka jingsiew ka jingtna ka bun ma ngi ki nongñiah kali kamai tourist kiba ngi la teh number plate, ym da kita kiwei kiba ñiah private lane kiban wan da kita. Namar katu ka jingai policy ka long beit na, kam dei da ki briew na poh Shillong, ki dei ki briew kiba na bar Shillong, ki wan hangne ki leh khun khatduh, ki leh pahuh, ki leh pahai. Pynlong paduh, pynlong khun khatduh ban ïa ki. Hynrei ïa ngi ki khun kiba na ïing, ki bret ki khun sot haduh mynta mynne ruh. Te hato phi don jingkyrmen ne em pat ba mynta sngi phi la mih shakhmat kumne? Ba ka sorkar kan sngap ïa phi sha. Nga ong ïa phi, lada ngi don beit ka jingkyrmen ban pyni ïa kane ka sngi ba ngi don mynta. Lada ka sorkar kam leh, lada ngim ïoh ka jingkyrmen kaba biang na ka bynta ka, na ka liang jong ngi ki nongñiah kali kamai kiba don ka Bri u Hynñiewtrep. Kawei ka long ba ko sorkar ba don burom, wat khang, wat pyndik ïa ngi, ngin thaw hi la ki jong ki rule ki aiñ kiba ngin leh katkum ka jingkwah, ka jingdemand jong ngi na ka sorkar jylla Meghalaya. Oracle namar kaei trai ka daw ki pynpaw sha phi? Kaei kaei kaba nga ong naduh mynne kong, haba ngi la shong ïa kata ka jingïalang kaba la form da ka committee jong ka sorkar, ba la long khlieh da i Bah Cyril V. Lyngdoh. Hynrei kaba ngi la leit sha ki minister ruh, ka jubab ka long ba ngin ïoh beit 100%, kaba long beit kaba shu pynhun ïa ngi tang ha ka kamra ka jong ki, kamra minister jong ki, hynrei ban pynkmen pat ïa ngi, ban ngi la mih na tu kamra jong ki ka long beit ba ngi shu kut beit tang ka jingïadih sha, bad ngim ïoh ruh ka answer kaba biang na bynta kita ki dang kiba dei peit na ka bynta ka tourism, ki minister, ki officer lane kino kino kiba dei peit na ka liang ka sorkar ban ong ba ban pynhun ïa ka jingkwah ka jingangnud jong ngi kum ki nongñiah kali kamai halor kata ka jingdawa kaba ngi ong pyrkhing noh ïa kali ba nabar ka jylla ban ym rung ha tourist spot, ai ba ngi trai jylla trai muluk ba ngin ïoh ban rah hi da ma ngi ïa kita ki nongjngohkai kiba wan sha kane ka jylla jong ngi.